Bro, bro. Ka lympung ïalehkai football ba la pynlong da ka Chinchona Sports Club, ïa kaba la tip kum ka Christmas Cup Knockout Football Tournament 2022, ka la poi sha kaba kut noh ha ka 23 tarik Nohprah, ba la pynlong ha madan NSCA Pahamsyiem. Ha ka sngi pynkut ïa katei ka lympung, la wan ban sakhi da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, kum u kongsan, ha ka jingdon lang u Bah L Wahlang, Ranger na ka tnat Wildlife, uba la ai jingkren ruh haba ïadei ba kumno ban pynneh pynsah ïa ki khlaw ki btap bad ïa ki mrad ki mreng, u Bah Robin Lyngdoh, President ka Chinchona Sports Club, u Rangbah Shnong Bah Jedwin Lyngdoh, bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha katei ka sngi la ïakhun final hapdeng ka Mawroh SC pyrshah ïa ka Pahamsyiem SC. Ka jingïalehkai ka la long kaba itynnad bad kaba shongshit bha, bad naduh ba sdang ka kylla step, ka jingïakhun ka la long kaba ïakhaid, khlem don ba ïoh ban pynkhih ïa ka jar, bad dei ha ka kylla miet jong ka jingïalehkai, ka Pahamsyiem SC ka la ïoh ban pynkhih nyngkong ïa ka jar, bad haduh ba kut ka kylla miet, ka Mawroh SC kam shym la lah shuh ban pynphai ïa katei ka shi gol, kaba la pynlong syndon ïa ka Pahamsyiem SC ban rah ïa ka nam lahduh jong katei ka lympung. Ka Pahamsyiem SC kum ka lahduh ha katei ka lympung, ka la ïoh rah ïa ka song pisa kaba 1 lak tyngka ryngkat ka trophy, bad ka Mawroh SC ka la rah ïa ka song pisa kaba 50,000 tyngka ryngkat ka trophy. Bad ka long ka jingkmen ïa ngi lang baroh ban ngeit skhem da ka jingpyrshang jong ka Chinchona Sport Club ban pynbeit pynbiang ïa kane ka tournament, ka long namar ka jingmyntoi jong ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi. Ngi kitbok kitrwiang ïa phi baroh artylli ki team, khamtam ïa ka team kaba jop. Bad ngi kitbok kitrwiang ba phin nang lah ban ïalehkai bha na ka por sha ka por, bad ha kajuh ka por ngi shim kane ka kabu ban ai khublei advance Christmas ïa phi baroh bad snem thymmai kaba suk kaba kmen ba ngin lah ban nang ïa roi parum pareh ha kane ka snem kaban wan. Bad kumjuh ruh ngi ai khublei sa shisien ïa ki nongïalam jong kane ka sports club bad ba ngi ngeit skhem ba ha ki por kiban wan ngin nang lah ban pynlong ïa ki tournament kiba kum kine. Bad kumjuh ruh ha kiwei kiwei ki bynta ban kyntiew ïa ka sap jong ki samla, la ka dei jingïalehkai sports, la ka dei ha ki awareness bapher bapher, ba ngin kiar na ki jingdih drugs, ki jingdih pynbuaid kiba bun rukom, ki jingsniew kiba laiphew jait jong kane ka pyrthei, khamtam ïa ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi. Te ngi kitbok kitrwiang ba ha ki por kiba nang wan phin nang lah ban nang trei kham bha ha ki por kiba wan.